Kohomur kepada bayi Hau Jesus Christ. Haga gospel mida gos ngi os ngau u Jesu wala ong halaki senran nga ong hapi lemda ki hok ka hok jompi ka palat ban ya ka jongki start ain bar ki pharisi pinam yorung setia hak kahima beneng. Hato ki pharisi bar ki start ain kilong ki bri ki ba hok. Hato ki pharisi bar ki start ain kilong ki bri ki ba hok. Kumnong gilong ki bri ki ba hok. Gilong ki bri ki ba hok radangi kongu ya ki hukum jongo blay barong. Radangi I dia ublay na du ke donut. Radangi borom ya ka tinu blay. Radangi I ia laki para brio. Radangi hikai bha ya ki bay ka tinu blay. Radangi Arab ya ki bay. Radangi I dia baro ki brio. Radangi pintengan ia baro ki brio. Radangi im ka bagi jingim ka babha gi barong gilong ki brio ki ba hok. Henry hato ki pharisi kilong ki brio ki ba hok. Ki start ain hato kilong ki brio ki ba hok. Haga jingim jungi pharisi bar ki start ain bun sin kila penlong ya lade kila kot ya lade kum ki brio ki ba hok. Haga gospel bun sin ngi yos ngong ngi yoi kumna uji sula kot ya ki pharisi bar ki start ain. Uji su barabor ula kot ya ki pharisi bar ki start ain kum ki arsap. Barabor haba uji sula rung haka sinagog dan haba uji sula hikai ya ki brio baron but enda uyoi ya ki pharisi bar ki start ain barabor uji sula pet ya ki bar uji sula kot kumno pe ki pharisi bar ki sadusi pe arsap uji su ula kot ya ki bali namar uji su ula smotu uji su ula tup ya ka donor jongki kelelen adong shadong tangban peni ya ki bay kim don ka to ke jingit au blay hapo ka donor the bun sin ki pharisi bar ki start ain kela kot ya lade kum ki brio ki ba hok henry ha jing shisha ha jingim jungi kelong ki brio ki ba arsam kilong self righteous people ha parangi ong kilong self righteous they made themselves as righteous people but they were not righteous people haga jingim jungi pharisi bar ki start ain ngi yoi katto karne tel ki negative aspects jonki jingle hok jonki haga jingim jungi pharisi bar ki start ain yoi katto karne tel ki negative aspects jonki jingle hok jonki ngi yoi ki pharisi bar ki start ain ki smotnad barabor ban yalap henry kim practice kim im katkaba kila yalap ki pharisi bar ki start ain kila ki smotnad ban rung hapo synagogue ban yalap kila smotnad ban yalap hak harut lenti ki smotnad ban yalap henry hak jingim jungi kinum practice kinum le katkaba kila practice ki practice ngirung yoi hak jingim jungi bon ki brio ki don ka sap ban yalap ban tho ya ka reflection ban guide ya ki way spiritually ngoi bon ki brio henry don shibon ki jingya per hapadange jingim jungi bad kerukom ki yalap radangilong kum ki to ki brio uji sun sakot yangi ibai kum ki arsap ki pharisi bar ki start ain kilong kum to ki sotanar ban yalap ki sotanar ban hikaya ki bai henry don shibon ki jingya per hapadange jingim jungi bad kerukom bakela yalap but baar ngi yoi hak jingim jungi ki sotanar ban le na dong shadong tang ban peni yakibe kile na dong shadong kile na dong shadong henry kile na dong shadong tang ban peni yakibe omde namar kilon kato ke jingin omde namar kila id ya ublay na du ke donot omde namar kila id yaki para brio kile na dong shadong tang ban peni yakibe kurukom kila rung hapo synagogue kurukom kila hikai yaki paidba baro ki kam isnei ba kilele baro kilele tangban peni yakibe tangbaniyo nam tangbaniyo borom nakibe tangbaniyo nam but tangbaniyo borom nakibe omde namar kila ide oble adu ko donot komar ko para bayir hage jingim jungi teng ngirung gilong kum ki pharisi bar ki start ain ngirung ngile nadong shodong tangban peni yakibe iban ha imene ban duai ban shimende gamas bokhoit
Ngidawai hatong ile ya kine baro tangban pini ya kibei ladang ile ya kine baro tangban pini ya kibei ginam pediang jingkar ko jungu blai bad ngilong kumgi phaidisi bar ki start ain bad habang ile kumne uji sun sapet yangi ibei pebe bad uji sun sakot yangiru kumba ula kot ya ki phaidisi bar ki start ain arsap un sapet yangi on sakot yangi pi baro pilong ki arsap namar pile nadong sedong tangban pini tangban yo nam tangban yo borom pile nadong sedong uji sun so ong yang ibai pe ibai the ting ting haga jingim jungi ngirung ilong kumgi phaidisi bar ki start ain haga jingim jungi bar kum jurung yoi haga jingim jungi phaidisi bar ki start ain kila compromise kakten du blai barabor haga jingim jungi kila compromise kabot ayo kila hikai ya kakten du blai yaki beriu enda kila rung hapo ke synagogue kila stang ban yalam kila stang ban hikai ki beriu kaktenu blai henry kila pendongam bakla ya kaktenu blai kila pendongam bakla ya kaktenu blai bad kila le nadong shadong tang ban penkemen yaki beriu omde ban pen sngobha ya ublai kila le nadong shadong ban penkemen yaki beriu henry omde ban penkemen bad ban pen sngobha ya ublai kila pendon gam baklam ya kakden ublai bon sin haga jingem jingi kabamot kadba ki mon kila batai bat nale hila kila hikai ya kibrio komur ka parabayin how Jesus krena ka tagraw me daga gospel ngaliaw ngo Jesus ong nga ong happy lemda ka hok jombi ka palat ban ya ka jongi start ain bar ki pharisi pindam yorung ha ka hima ublai pindam yorung ha ka hima beneng uji suong kabon ngim deban pertobot ya kana ke jinglong bar ke jingim jong ki pharisi bar ki start ain ha ka jingim jungi lada ngiru ngile kumne kumba ki pharisi bar ki start ain kilele nginam rung shisha ha ka to ka jakaba uble ula pen krena ka benda jong ibai ibai the bun sin henry bun sin habangi pait tu ya ladai habangi pait ya ka jingim jungi ngirung yoi bun sin ngirung ilong kum ki pharisi today we are today's Pharisees and Sadducees. We become today's Pharisees and Sadducees when we do all these things. Therefore, war kata ujisu udang ong yang ibai ladangi im kumgi Pharisi bargi start ain nginum yo pediang jungur ko jungu blai halor jongi ibai pe. Komur ko para bayit akar bangi lakshmi da ganek mas bakoit tongin clear lade tongin pay to yalade hatto nga pertubut ya ke jingim bargi jinglong jungi Pharisi bargi start ain midagasngi hatto nga le nadong shodong tangban peni yakibe kumbaki Pharisi barge Sadduci kilale ki start ain kilale hatong ngale nadong shodong tangban peni yakibe hatong ngale nadong shodong banio nam banio borom nakibe hatong nga pendon gam bakla yakatinu blame hatong ngi pendon gam bakla yakatinu blame hatong ngi alap yakatinu blame kadbangi mon kadbaki kwa hatong ngile nadong shodong ban penkemen ya uble om ban penkemen ya ublai ladangi im kumne nginam pediang jingkur ko jung ublai bad uji su umaham yangi uji su ong yangi ibai pilang ba ka gospel medagas ngi bagindam yorong ha ka hima beneng ha ka nege mas bakoit tongin panmap na utrai tongin panmap na uji su nakabenda ki por bang ngi barong ila im kum ki Pharisi barki start ain bar tongin kerpadi uji su banarap yangi ibai bagi barom ngin ino katoka jinglong arsap jongi bar tongin im serang badim kabage jingim kabatamaya kabage jingim kabakoit krambang ibarong ini pediang shibun ke jinggur ku jongu trai halor jongi ibai tongin dua na kabeda kane baro kadbangi shimenda ikane ke mas bakoit enero ya Jesus Christ